President Rangbah juga UDP Bah Metbah Lyngdoh Rkc palei ulong bana liang sngi ke Khlem thong ni Kular ki pynioh ban pynioh Distrik Shella nada ki pynioh ki Punjab dan buram yu ba balajit ku parsenram Haka Elekshon siteng samoy na Shella constituency. Katai ke jingkran jong Haka pathai kubor kadai khendiat kenta hadin bo kertong jong seng uba balajit senram ukun jong Dr. Don Kupar Roy bam kwa hedwaru blai ulayo ban pelem no hadu unrio ajar aspa arpoi vote ye ke kertong kabawan pa ar Haka tai ke election siteng samoy. Haka puar bangi wan ban canvas election ngim simdon kanu ko Kular Haka bede ba kata distrik kata kalong clear na kalian jungi borok kinong yalam jongka parti ngim simdon je clear nama balai nga ong pi kene daw kalong bangim dei banyalam bakalai ki paiba ke ki jungdon kam ki badon kam haki nuki konsumsi ngire ban trai kita kinong yalam den dei ngim dei ban bu pat ka ka thong pen job tu kan dei jungi ngin ai kata distrik kani kalong kai ke bakala ba kinong yalam ki badon jikit kre ngiri ban pait na kawe ka pos ku por ban penolong kita di jingdon kam tiba dia pok konsusi dan kalian jonga ngam ngakua bangan ken syah ni bangam sidon kanu konuru kata ka kentin ka banga kren na kalian jonga bangin pynioh distrik ya kasila konsusi hadi bodep jong ba balaji kata kalong ngakwa ban ken syah bangam simyo suru nanu kidong ya wan ban kan election seni ba balaji kibai ker halo nama kani kalong tangka jing penbit ba kajing alam bakla ya kipai ba Haka tiga juga sngi Bah Metbah ulapan paru ke jingkemen buba balajit ulayo bantai ke rekod ke pathamai Shella ka bawat ukpa jong uru umpat kot lada khinlang ki vote botam nadu usnam syaja khandai spa prapupra hadu usnam ahajar khat pra Bah Metbah ulai buram ru ye barok kinong yalam ki MLA bat ki menteri sarkar jong ki NPP HSPDP bat jong ki UDP kintu bi ki MDC ki bratre borba lang men Punjab dan buram ba balajit ubade khun Rangbah jong Dr. Don Kupar Roy kum kada ka jing buram yu te Rangbah ubla job hadu nyo sin ter nakate ka constituency nakalen jonga kwa ban ai kuble ya ki Ba nong sosyon jongka Shella konstitusi ibala ai ke jingkesan ke barat ba ya ba balajit kupasin rem banlong unong job haka ni ka by election momentah baklem ka jing trace tom ke jongki minum la ban yo ya ke ka jing job badan burom bakani ka long ke record ke ba nakaliang jongka parti yo kat kani ka jing job hapo Shella konstitusi ba habangi nujor bat ki election ki badap baro nyong tuli election i total vote ki ba i Dr. Don belaklat no yo kam kot tang 1,000 kalau tanggung balai hajar sanspa ne praspa kumta inde hakan ni ka ba election menta la kaliang jong kasila konstitusi kalai ya ka jingjok bodan burong da ka ba latam 2,000 aspa tam Kini ka peni bat ka pensya ka penskem ba konstitusi ila JDE alor kimat bat kipang ki paper ki ba pen pau syai kedak ba ulong ubo betam bat ubade hok ya ka bat job ya ka ba election mentah dan nakaliang jonga ngasuban ai kudai kepang ya kinok susong barok ki ka syani bat kumjuru mo ya ka yeng kesem jong balajit di balai ya tray borba election bal hak juga por ya ki nong tray Rkc-Khlem jong ka parti UDP nado ka state level bal hado ka circle level bal kumju hamtamru ya ki political party ki balai ki jing kesan ki joki hak election pemerintah nado ka NPP ka bolong ka wei ki parti ki badan lengkap hapo ka sarkar MDA nang ta ka parti HSPDP nang ta susu ka ki parti ki MLA ki bade independent ki bala 1 year ka bande terkat akan election pemerintah haka jo ko por ngaso banong ba kani ka jing kersan ke jong kini ki political party kala long sisa ka buram ka baki kilabat ya ka ke ba kila pensno haka por ba i Dr. Don ibara klat no haka sngi ka ba ila klat bat hadin ru ba ladap ban pendap ya ka jing pendap le buram ni i kaddo bat kilabat ya kene da ka ba kila ay ka jing kesan ka barat ba kumjuro yo chief minister jong state konrad sangma balawan hidalade ban tur ya ka konstitusi banjarap lem nang kabenta
ban penting kena ba balajit ujob election kunjuru ki parlok na SSPDP na do ki minister ki MLA bat ki minister ki MLA ki jongka NPP bat ki minister ki MLA baro jongka parti UDP tiba Khlem rig wat tang sisniru nrei kiledon dak bat balajit pasendram kumju nakaliang jongki MDC ki badon ha kade ke jingye songtu jumut lang na ki parti ba per kilawan ai ke jiksan ko pura dia wa balajit pasendram Haba juba pat halor ka jingkan tho jong baro ki kertong hakirin san election baka Shella ka dei ka basadin tam Bah Metbah uloong baki nong Shella ki tip khambha bani ki brio ki bawan na bar kani kadang ko we ka ba gasong na kalin jonga kalong ba ki nong song jong ka Shella konsusi ki tip khambha ban yangi ki bawan na bar barabang ayan katu bon teligi snong ki ba hapok ka Shella konsusi ki bangolat ban Ialap ya kertong jongi ngayo iba kata ke jingkran baka jingkno kami dei dur pat ke bangi tip ye ke jikela ngalawan poi sepo Shella konsusi kuma lai post nem menswa lai husan nem menswa ngayu i baka don sibol ke jingker tenrei Haka bedei pat ki development ki fair ngayu i ba kam judon ke jingkut Haka bedei ba ki jingdon kam jong kino ki konsusi hadin ba kila yo ye ki development dang don kam su don bon ki jaka ki linti ki singken iba na ban poi surok ndre hakane ke klimat ke pemerintah abangawan poi sini ngayu iba sibon ki kerja ba ngayu soro ya kane ke jingperto na kaliang jong kinong sosong jong Shella konsusi kani kalong ka we ke ba na kaliang ki pai ba jong Shella konsusi ki slow ba ka ke ba la kren ba to ko mo pi kalong ka bom sisha ba de maki ki ba mat dia kita ki ba ile doktor don ila persang akilai Islam